Yero itrai. Ni ai ngo yêu trai nam ta ki jing ba ki jong o amen. Fi shem mi ki jing ba ki jong trai. Kan ka singi kwa ban kren. Sapang lai ti li ki jing long bo ublei. Shem so ba ha ki briu jong o. Hakan ka singi let ban ya pet ya kan ka benta. Upol u ong ha ka stis ki nong Ephesus kelenong ka ba san ka de khat ka ba khat san uang yang ini ke bentah pada uang. Tok mi ha te kumno bapiyat. Kim bamsta, Henry kum ki basta. Upol Ukraine yang ini ke bentah ba kum ki banget. Ngi hap kmi ha kumno bangingiyat. Bangingiyat kum ki bamsta. Henry ngiyat kum ki briu ki bastat ken. Bakaktin ke jong blai. Hakan ke sing ke kwa ban kran hangi ki banget mangilong ki bastat. Hakata kalenti bakumno bangingiyat ken halaka singi ken bakata kalenti ke jongi kalong ga ba persobha yo blai kamdai pat ka ba penlong yo blai ba unum syam sobha namar kata kalenti ke jongi but kani di ke benta ba ujuda uda tho haka shiti ke jongu pin syam ka khot ka ba cut away ka dan lightly ke lenti ka ba oblai syam sobha but belengong ye pi kini ki langut ru haka ne ke jaka pin syam ya ki kerteng keba kini kitip ya ublay kitip ya ke jingkwa ke jong ublay kila don haka presence ke jong ublay kila yo i ya ke jing don ringkat ke jong ublay kila yo sngau ya ke sur ke jong ublay hanre ke lenti ke jong kipan kampen sngau ba yo ublay kani ke ke ba ba hangi ke jingim jongi ngan pule hangani ke por ke ba menta ke khot ke ba cut away ke ongkum ne kordit yaki naba kila ya let ya hagata ke lenti ukan bat kila ya pet kertep hagata ke jing sakma ubalam namar ke bainong bat hagata ke jing le ket ukora kila jotno hangne pinsyam laitili ki kerteng hagani ke jaka menengkong udai ukan baar ubalam bat ubalai udai ukora bat kini barok laingot pinda yo i ba ublai wong ngam syam sobha ya ke lenti ke jongki ngam syam sobha ya ke jingle ke jongki bat barok kini ki laingot kile ki ba pelabha ba ublai upanon kam yaki nganget haki sam pila jupule bha ya kani ke benta Sam sopuar, ngan pulih, ngan sepeni vi tangga heading, bat ngadon ya ke jingkeli, bangani kelilang bat pi, day menupat kini. Ini pek ya ke heading gong gumne, ya orang ba jingruai, ke maskel kikon ukora, kikon itu kora. Kan mau hang ni pinlap ngani ke kerteng kora, bat bon ki lengo ki ong kora. Hei bah juda ong bau blay syam sobha ni kora. Hato ni ukora utho ya kisam nambar fin puli na duk sam sopo ar hadu sapu kundai dei bala tho de hang tu pin nilap ka kentin kora haka sam prapusau pinlap ya kata haka sam prapunyo pinlap ya kata haka sam prapupra pinlap ya kentin ba ong kora tadi menopat kini ki kora bangan selek ruban batai hang ni nama robon sin ngila puli ya kini ki benta hari kini kini ke kerteng hei bah haka siti jong juda laong kini ke kerteng kini ke kerteng kaba ublay syam snobha nama laong ba bat haka taka jingle kiat ukora uai ni ude dei kata kini ke jingkeli bangini pet haka ni ke singi ublay syam snobha yang kini ki jinglong kini ki lain tili ki jinglong haki briu ki jong ublay ublay syam sobha kata ka jinglong ka jong kan ka jinglong jong balam bar ka jinglong jong kora ngini pet yang ni ka bentang ngini pet ka benengkong ka ba ketin ka jong blay ka ong ba ka lenti ka jong ukan ka ai kata ka lenti ka jong ukan kata ka ka jingli ka ba kraw ka ai kata ka lenti ka jong ukan ngala banwan ra hak ni ka por haki ni ki kentin ban ong ka lenti ka jong ukan ka dei ba ka ni ka benta ba ong nganle kat bangamon ngidon kani ke jinglong em bangi perkat ba ka jing penem bangi nyo kade ke lengba ka jing trei ke jongi lengba ke jing le nyam ke jongi kata kade ke bangi le kum bangi ngimon lahika yangi kumba ngingimon
Ngi kwa ke bangak kwa bangan le ya kata ngim ngechu baka jing penim kawan lang baka jing ai ke jong Jesus Christ han reng ong ngin le kat ba ngi mon pi kata ka de ke lenti ke jong kan namar beleng ong fi lenti ke jong kan yam bong ngale kat ba mon namar kini pech ha ni ka por na ke Genesis penlap chapang ukan ha ke nong ka basau but ka Bible ka batai chapang une ukan ude ukon u banang kong do balaka ha ke ni ka slak ndo ude ko niyo banang kong do balaka hakane gay umpat don shwa jong ukan namar u Adam klem ka klung ya u ya Gabriel klem ka klung handre de ukan banang kong do balaka naka kepok jong ka keme but tin ke jong blai ka ong uni ude nganong epi u balaka nung kong na Gabriel hakane ka slak ndo but hadin jong kata udon so way pat balaka bertade u Abel u para jong o but kini ki arngot kilaya don ha kene ke slakendo but ke Bible ke batai ba ukan uday unong rep badu Abel uday unong rijingri but kini ki arngot ke jinge troing ke jong ki ke baya per ba u blay ha kene ke por hoi u ong yo brio men trot bat men jauh ikisep me hab ban trei nomor ula bo ya u brio hak jaka ka babiang handai u brio ula le persya ya kata handai bat u blai ula peniru ya ka nuksa bekumno u brio unwan syaka jing penem bat katang ka jing penem ba u brio uwan ka deibe lang ba ka snam bat ka Hebrew ka lenong ka ba kendai ka dekot ka ba arpuar ka keren ya kata Hakastish kinong Hebrew kelanong ka bakandang ka dekot ka ba arpuar ka ong kumne. Bat kat kum ka hukum ngala ban ong la jan ki ai baro la pen ko da ka snam bat klem ka ba pen mi snam om dan jing mam. Ka Bible ka la kren shai ba klem ka jing pen mi snam om dan ka jing mam. Katang di ka hukum ka jang ublay bat ublay ula peniru ha u Adam ha ka per Eden. Balai u ayo uwi ke jangkup sni ke bemot kaladon ke jing penjau senam. Bat ke senam kaladon namar ke pop ke bau Adam ulaleh kaladon ke jing penjau senam. Bat kalam da penjau senam kamdon ke jing map. La tip ya kata u kanyru bat u Abel ru kia tip ba ya kata. Bat kani kini kelenti jong ke jing map. Bat kata ke day lang ba ke senam. Bat nginum la manuan akhmat ke jong ublay lada kamday nakasnam. Handre ukan uwan ha ublay kat kumba ukwa. Uwan ra be doso. Ulala banya pli de kita kisok jong ka kendo bat upara jong u banong shimame uni usok ayanga ulang berot bangala ban ra yau ta ulang berot hakmat ke jong ublay. Handre ukan ukam syam le ya kata. Uklam syam laya pli ya kata ka benta hanrei wangan wan rabet na ka ai ka banga ngadon bunsin ngiru ngilong kumjo banwan akmat jong blai kani de bangin sungtho ba ukan hakani ka jakam uwan ra ho ya ka jing ai ngo hanrei ublai upait ka bashabar ka jug ba kum kanu ka jing ai ngo uwan ra pat kum kanu namar udan na ka jong galenti ukan wang le ayu ngan wan ho blai ulat dengan ngejbet u Adam ulah hikai ya kata hakiki ki kon ki jong bro arngon wala me wan shau play wan dakasnam namar klem kasnam dan jing map bat usu to ba ya kata namar ba ong ngila rengkang ya ka ei ka ba u play u ong pidep kadon arban tang anong ifi haka mo kani ka kentin rengkang Bakadon ketika kepop bagi ong ni gue bentah kepop kedai kata kebatang tengile klem datip kumbayangi lakah ha kepop ngi klem le pop hani lakah yangi ha kepop kata dek bangi klem datip hani rengkang ke jingmut rengkang ke bemot baik kedai kata ya ke bangi la tip hani ngile persya
Piu Adam usuto ya kata ula tep ba umdai ban bam nau tau dieng bat ubam kata dia kecing ringkang ke ba ula le bat mar kecing ringkang ke jong bat uang ngala hap hang ne ka pop bat mesia me klem ringkang hari mela hapat ha ka pop namar me dei kon jonga dei namar kata henrei haba me wan akhmat jong blai ya kecing ringkang la ne ya ka pop men yo ya kecing map ka dei tang lamba ka snam. Berulah ada hikai nganget je kata, lada mendai bahikai kumno abel unwan rak dolang berot ken. Bataro berjanai. Ulah hikai ya kata ka benta, here ukanya wang adan la ka jong kelenti. Kumba ka ketin ke jong belai ka ong ya kani ka benta, na ka probab lenong ka ba katsau. Don kelenti ka ba I kumba ka bet ya ubreo. Hanrei ka ba kut jong ka long kelenti ka jingyap. Ka Bible ka ong don kelenti kaba I kumba ka baik ya ubreo hanre ka bakut jongkal kalong ka lenti ka jingyap pi ukanyo ang kani ka lenti le ayu ngan wan how blay kumba nga mon le ayu kani ka lenti bale nga ite ya ublay ndai ba nga isi ya ublay nga wan ra ya ka ay ka ublay don kami ka jingknya hari ngan wan dala ka jong ka lenti pet yung iwan aku blay dala ka jong ka lenti ne dala ka jong ka jing mot ka ba maba ka ni ka por ya ka jing shakri bleng anong ya bi ngilale da ka jing suntu jong ki brio shu da ka jing step jong ka tien ngilale ya ka ban shakri ya ublay kat kum ka jing ikwa lang ba ya shong yang menjur lang sau san ngon nginyale kum ta to nginyale no kalem da yet binya ba ka dai ne em kat kum ka tien dai kata kitab Isaiah ka ong lan palan ngimla banyai laj na katukan lan ke jong utrai pi namar pe hey bu blay ong ya da ka lan yam usai tan unong pen ken bet ya katukan lan ukan umdai bo shakri yo blay bat pitep ukan uyok ngoro ya kasur ke jong blay hanrei ka lenti ke jong u kampan ngau bhapat yo blay namar uwan kumba umon kenพินลับหายกันนี่กับมอนละเดียหากิโคนจงพีวัดฮาลาเดโรวัดฮาลาเดโรฮาลาเดโรพินลับหากันนี่ตั้งแต่งี้ชักริยุเบลมกุมบางางามอนงิมวาดกุมโนบอุตรายอุองยังงี้บางงี้ได้บันชักริกันได้กตากิมิรุหากินิกิสงี้ยากินิกิจึงให้ไกลกับองดอนบนมากิเลนตีบันยาลามยังงี้ชาอุเบลได้นำมากตาพินเดกันมาhaki jiu jisi syaha pinum lap kan ke kentian parisi hak testament merem donna boleh testament merem don hak kapor keba ublay ujet wang jet be yakiling do badi kilebi kamong jet parisi dah kamong jet rekat kumba hadin be kilawan pai na Babylon haba kilay stang bandon biang halaka jonggeri ke jongki hey baka Bible ka ong sapang kata kari baki wan pan ka stunat baka ni ka kentien kata ka din ka kitab Isaiah repo dekot ka ba ar ka baka kularo yang ngiru ginang ap ya kata namar balay kani ka jing kular ka jang ublay ya ki kon Israel ne ki kon Juda baki wan pai kada ong kum ni ka kentien ka ong ita ibarit insalong si hajar but ita bapo kejat benriu badon bor nga utrai ngan penkloy yakata hakapor jongka fi hang ne kastura laktim parang a little one shall become 1,000 fi kini keran bakino ki kon Israel kinwan pai biang kin dei tang ki berit sudah ki samla bakinwan pai hang ta hare kumno bo blain penkelai ki hajar Bakane gay ka ba ublay ukuran ya ki kon Juda ba on pin sero hakapor ka jonga pa duong o hakapor ka jonga ula kren ya ki hare uklam ay ki ba pin sadon Parisi Sadusi ki nong tho uklam don kata hare kat kum kapor ba ki yat em ki sedang ban sei so kita ki weipat ki kerdan ha kata ke jing syakri blay ke jongki Bat hakta las don pat kelas dang bandon urang ba ling do u Parisi u bangai ya kajing mi pat u Sadusi u bangai ya kajing mi pat nang ta don so kinong tho ki ba hikai ya kita kajing tho haki senagok ki don kini pat ha kata ka imlang ka salang bat habala sei ya ki lawan hikai ro ya ki kumno bakin riam pitep lara ki Parisi ki riam em duna ki simpor si kenta si tang arkenta namar balai ka jan jong ki kilong jan surba
Kadadon kerukom ya jongki fitip om tang kata kita duai kan om tang man kesengi ki parisi dia duai fitip kan om kata argenta normal kejing duai jongki kan no argenta mut balang parisi hab duai kan no argenta fit nomor beli kerukom jongki lah hikaya ki banduai argenta beli ngora kata em kalenti ya ki lah bata kerukom bam jongki ru kita sachua kita biang nadong sedong hadin jong kata kisyong man bam kim ju syong ro ban bam bat kinong krong ka bamut kitu ki batrei ka kam bam dei baro bada isi nya ke imlang salang kim ju tre bat ki jadi long bet ado kata-kata den balai fitu ki bet ado kata-kata lah hikai ya ki ya kata ka ritual bakum no baki dei ban le na ka rukom le nyam kum no badei ban le harodon wei parisi usutu ang kata ka nyam kam la ban penim yang a ude balai yo jing kai ubastat ubah tep ubah langam bah, pad utep uang ngalek permen singi ngamlong kita ulek uwan dah ke permen, nomor udon ke jingkwa ban tep ye uwan bani kendo yu Jesu tahu dia ni ke demaskan. Ulah duai argenta uriam argenta uyat suki jai kabam suki jai hari utep kani kan ulak ban poi beneng ya uwan baru ong yu Jesu kumnu ngalak ban poi sebeneng. Kwa banong ye fi ki jingle ke bang jala ke mon ke jongi em kamla ban pan poi beneng. Don we moi ong ni briu ba tiu briu ngabeleu ba ngau tiu briu bunlok ba baru ba ubasalut ya baro hana ubha ule ayu ubasalut ya baro ubha kata tambo besar ki kon ba ka mon don lok siajar ngoro ubasalut ya baro te bon kwa long Solomon babana Pi kata ka di kelenti lejong uang ne ngalek kam kai do boleh ngapan biang em beli upat kata ka di banong boleh bangan emak mat jong boleh kumbanganga mon la balong kum ta ngihap man sung thu banginuan nak mat jong boleh dei da ka mon ke jong a da ka mon ke jong o dei kata Jesu wong ha Getsemani ha duai wong ka mon jong a ka mon jong meon pendap amen hari pek yo ka jing sakri boleh ke jong em Kedai bet dalam kejong berdei kata ngongi. Keran pun bak kilenti ngilak ban yo ya ke beneng lembak kejing lek bah kejongi. Kidon pun bak kibriu ki perkat ban yo ya ke hima jong belai dak kijing lek bah kejongki. Ka bah ban lek bah hari kejing lek bah ngilak ban lek bah onda bangila yo yu try. Amen. Ladang ngimpat yo yu try em ngisukwa ban lek bah ke ditang man penhun ya ke men sim kejongi. Hanrai katu kejing lek bah em kanam pen poi cai ero. Vio em Dai namar kata ni dalam ke jong hi kelenti ban sakri yo blai hakini ke si kelenti ke jong ukan jing sha bat fitip ke ka ukan ulem kawan ra ha u ba kelenti ke jong em u blai shem soba kawan ra ya u ya ke jing bitar bat kata ke jing bitar em kawan ra ya u ba penyap ya la jong upara namar belai udan la ka jong kelenti uang ba kelenti jong ka biang uklet no ba kamdei kelenti ke jong u habanwan ka kelenti ke jong dei kata u Jesu hak lenong ka bakat sao ka dekot ka bakrio jong ka gospel Yohanes uang ngalong kata kelenti gen amen ka bamut uang dan pat da ka wei kelenti ngadei manga ta kelenti lenong bakat sao mo kini ki senran kinang kuslai nama u Jesu ukran sapang ka jinglek no ka jong u pat hang ni uang ngadei kata kelenti dekot ban rio kat sao hun rio pi uang ngadei kata kelenti uang kalam manga pinum la ta ban lek chu kupa dei kata uang hane uang I am the way the truth and the life uang ngalong kelenti ke jing shiksha bat ke jing emde light nanga don dei kata wanung kwa baniak shortcut mo cisu ada kerja dei manga ngibur sen dalek kum turu de burom ye ki kepada nama kata kan ngaku ban sakri boleh boleh uang burom kadai handai lada kamdai pat kelenti jong utrai dia kata ke Bible habaro ka ong ha utrai burom kimi kepa ha utrai lada kamdai ha utrai kalong ka bae mau trai uang ngang ada kelenti mau ukan ulong yang kene benta pat bon ba ki bangai mentah am ki batip ki bayok sngowi ke sur jong boleh Krishna la ka jong kalenti. Kam ta me kidon menta beli don kam le jeseng. Balang denga ma pi kim jule jeseng. Kim ju kwa bani kenduk para bangai. Kim ju kwa ki ong bangiat independent kam don kam man penrep highway ken. Ngim don kam ya kata. Namar belai
ngai ngade bal ayo jing pinem labiang ta ngan song bai kumne labiang ta ngam dan kam man iu kom ta babun ki briu em dah ka jong galenti ki don le man ta le nganong nge pi kim nget ya ka ni ka jing tho ki nget ya ka sur jong umen siem sur jong ai man siem ngak kwa bano fi umen siem la da pi kam su thu ya ka tien em teng teng uyalam sha ka jing baklak dei namar kata ka tien haba pi puli em pinyo ngoro ka sur jong blai em da ka basai kedar amen ba pisu to ke ka bau blai Ukraine namar Ukraine na ka ktien amen uyalam ya pi ka to ka ktien ba upeni mano fi ka jaya kata but kani ngri ka benda dei namar ta ktien ka jong blai ka hikai yang gi wadum sei dala ka jong galenti man mar hakini gesngi ngi kwa ban syakri yo blai dala ka jong galenti but kham tam e ka ka ba ukan ula le hakani ka jaka em ka Bible ka batai bat fitep kada kta ba ka bang puliang ni kada khot namar udan la ka jong galenti pi la da nging don la ka jong galenti ban syakri ublai em pet yo ka jia kum ne kum ba jia badukan ha kada khot ka ba khan ri nong ka ba saw jong kitab Genesis man pulia tang siteng tu ka ba sedang jong tu kada khot kom ne kum ta ukan ulalek no nakmat utrai ha ka Bible khasi na pulia be ong ba ka khmat ha ka Bible parang ka ong kom no naka presence ka jong no ka jong trai pet kalenti ka jong ukan kan benjangai no ya ubrio naka presence ka jong no ka jong trai ka presence ka jong trai pi namar boleh udon la ka jong kalenti tu kan pet yo ngam piro ya kalenti ka bangingi ya em pi haban tip ya kata ka don em ka presence ka jong blai hanta lada kamdan ka presence ka jong blai em kamantoy kidan bon ba ki jing shakri ba ka presence jong blai kamdan ka jing ki namar la pnya ya ka jing shakri ha ka jing long do no shu ha ka jing long mansiem labo ya ka por ya ki ai baro labo but kani ka presence ka jong blai em kamwan ta ha ka por principalship kamwan ta ha ka por bangimani ban yaro han ka wan haman ka benta jong ka jing em jongi lada ngi su tho ya utrai ba ka lenti jongi ka presence jong u ka dap haman ki jaka ka ba ki khon ki chong o ki yat ha ka lenti ke chong o amen handa ke ka ba ja ukan ukria nai na ka presence ka chong nang kong ukria u adam na ka presence ka chong blai kata ka de ka eden manta so khon jong fidep kat pinda pet hadin kan em kat ke badang hiar pateng kidang kenria naka presence jong blai wat pipet mentaro ba pipet ka pateng ke badang wan em kadang comes ni ban katu ka pateng ke balalej kedenem dai kibriu em usaitan upenlong ya kibriu em bakin kenria naka presence jong blai ken ma bai usaitan ukwa bantu ke fitip napi kade ka presence ke jong blai badai kata ujub em uklam sha yu saitan bantu kata ula bantu ka jingko jingkya la yap ki khon dolot jindon jing em hanre ujub ukran na ka jing slor namar usutho baka presence ka jong blai ka dan la nga ma pingi sutho ka presence jong blai em pinum khuslai hakano no ka benta pi don ha ka jing em amen nama ka don kam tentang what apa pitia pang pitia ha ka jing tia pang pitia apa hospital ro em Hapidon ne ka presence jong blai em pinum ting ya ka ban yap amen pinum ting ya ka to ka jingpang namar pinra ya utrai bateng teng le ki bangai ki dapang ki yo jing pen pau ha mo ki yo i shushu e ka burom ka jong blai namar blai ki ya ha ka lenti ka jong o amen ki ya ja ke ha ka lenti ka jong o haru kan udan la ka jong ka lenti Barkini ki beri badan la ka jong ka lenti ki dei na ublai pinna kema ublai udah ya kran ya ukanyo hey u para jong me udah yo sngo ya ka sur ke jong blai berkat bandu no ya kata ka sur ke jong blai kan long kum no dei namar kata ka tin ke jong blai ka ong ba ukanyo ula lek ka rinot namar ha ka clip mat ba ka presence jong blai kam dan shu ngi kala not dei namar kata wanum ya ha ka lenti la de ya ha ka lenti ke jong blai Bar kata ka lenti bu Jisu ang ngade we ta ka lenti kata ka jingem bat ka jing sisya amen kata ka de namar bon nangiru pe yodon hangane ka jaka ngiyat da la ka jong ka lenti ngi syakriyo blai dala ka jong gamon
Kalau kompeniat ke jong ngihap man sung tho kat kom ke jong utrai. Barukan udah ni kata, bat uduk no ikai, ya ka presence ke jong boleh. Kata ka di lenti ke benengkong jong kan. Ngine pet yuni baar, uba kerteng ubalam. Pinlap yang ia kata nak histi juda, pindah pet hang tu kepada ong hagani ke jaka ke ong. Bat kila ya pet kertep, hak kata ke jingsak ma ubalam. Namar ka bainong, namar ke? Ka bainong. Ngine pet hagani ke poro nak ar Petros kedekot ke katsan kan ri ke ong kumne. Kiba haba kila eno no ya ka lenti ke babet. Kila ya lek sakma da ka babot no ya ka lenti ubalam. Ukon ubior uba it ya ka bainong ka jingbam hok uit ya kai ya ka bainong jong kai jingbam hok but ka bible ka ong hadu ka bakhan hanrei ula yo ya ka jing sneng namat ka jing palat jong uhi ka kada ka bam nang keren haba kala keren da ka tin brio kala khang ya kata ka jingle bit tam uta unong ya lupa ka jingle ayu bit tam ka jingle ayu jingle ayu bit tam jong no jong nong tu lupa kai ka jingle bit tam nong tu lupa am ba utrai nam ta ka bai nong kane ka di ka lenti ka ba ar ka ba blai sam so ba ong kai ka ni ka lenti ka jong balam ne kai ka ni ka jing sakma ubalam ka dei ka ba ong ngan le ya kata ka ba ngayo nong wat lada ublai ukang ngan le ya kata ka ba ngayo nong wat lada ublay ukang. Kalenti jong ukang ong ngan le kat ba kung mangangakwa. Kalenti jong ubalam ka ong ngan le yakata ka ba yo nong wat lada ublay ukang. Pinlap siya pang ubalam haga kitab jingken kalanong ka ba arpoar. Pinlap hang tu bakumno ubalak ula pakot ya ubalam. Hang ni hekal nong gaba arpoar. Uni usim jongki Moab ubalak ula pakot ya ubalam habau yo I ya kikon Israel baki wan siya katakari ke jong u. Men baki dang ya na ka riklaw haka jingalam ke jong Moses. Usuto ba umla ban let yale ya kini kikon Israel lang ba ki white lam. Upakot yau ne u balam ubadai unong Midian mo ne ngala banong ifi udai nong itu lupa hot umdai batip yo blai baem hade udan ni ka jingmayan sapang blai baem bat ka bible ka ong ha ka por balali pakot ya u blai ulada kran shay ya u hap kon men met wang menum let batki manum lek ban tim no nambat hak to ko por kidon ya kata jinget bakin ong kai ka bau balam utim kilalong balatem badi kai ka balam ukurku lalong balakurku kidon ya ka jinget baro hak kata riklaw hak tu jakaken bat la u balam ude uta unong itu lupa long tek kum uk tau kurem ke jong Moses wat lada tip ya ublei baem hande ude uling do bat udah tepat siapang utau blai jongki Israel. But day nama kata yang persya yang blai jongki Israel kan. Usuto yo Moses, upelat yo Moses. But usuto bau blai Ukren. Udan ya kecing mayan. Ubalam udan ya kata. Henry ublai udah keren ya ubalam. But udah ong ya ubalam menum lek. Menum you? Manum lek long tek kumalakren ya ke tengah jong upilat lang ba ke jing posnio ba upilat umdei ban pensnio ya uji sukres tek ya kata wat lada ka gede ka rom henry ka yo ya ke jing posnio lang ba ublei balakren ya ka ken bo pilat umdei ban le ya kata Visuto hang ni bau blay teng umdei bau keren tang yaki banget wat yaki banget ru uwan man keren yaki lang ba ki jing pos niu neki wei ki benta penlap hapa ka Bible yau paro wan keren lang ba ka jing pos niu yau Nebukadnezar la wan ban keren lang ba ka jing pos niu dei namar kata kene gede ka benta ka bomot ublay umdei bau keren tang yau banget u keren ru yau banget namar haba slap slap tang na ka benta ki bahok slap ru na ka benta ki bamhok ublay u keren ye baro
Handai kedai ke jing sung tu ke jong ubriu ya kata ke jing kren ke jong ublay geng. Namar babon sen ki bampat tip ublay ba em kimla ban sung tu kum uparo kamla ban sung tu Nebukadnezar kamla ban sung tu wat upilat kamla ban pediang ya ke ai ba ke tengah ke jong u bala kren bat hang ni ubalam ubalaro ban sung tu ya kata ke sur ke jong blay bala kang bat namar balay namar haba une ubalak usim jong ki moa upa uong kadon kan nong ke bakrau bangan ayame ngan kentiu yame ken ya kan nam ke jome bat haga ri klau moab kedika ri ke baklan ba bat kedika ri ke badon nam ba bat usuto ba ong kabainong galong ke bakrau bangan yo kabainong galong ke bakrau bat haka sen ke baar wan yang kita kibria benungkong uker nga akal nong ke baar po ar pida puli kitab jingken haka baar sen kita kiba kamdon burom kita kibriu kiwan uang sa ap ke ke bau blay unong haba utia damet uyosro bait bau blay uang kilek baru step umi bat ka bible gong por bau mi ukada uyo i ya angel jong blay ubalam kamla ban yo i yo angel jong blay But ke Bible kau hadu lapan serut ya ubalam hak kerok tapi. Lapan serut ya ubalam hadu kecat cengu. Namar balai. Umlah banyo iya tahu angel jong balai. Udah bom ya kata kada ke jong balai palek komne udah bom. But kita Bible kau besngop lah bu kada ukuran. But ke Bible ke batai hang ni. Balai ubalam ukwa banlek, ulwat angel jong balai ulai yang hak tu kerjaka, ulai bersutu bangam dai show banlek, hari ulet baru uang kumne, lada ublay orang abangan tim tengan satim baru balai uang kumta, udan baik kene am ke jingkwa ya ke bainong, hak bakut ukamla bantim, hari uai ya kene ke boypat, uang ya kene, bat pinlap ru ya ke yang ni kentin balam wat hadu ke kitab jing penpau, pinlapat kaya kan ika lenti ke jong balam kitab jing panpau ya ke wei ne ke shiti kita ke balang bakumno lawan ra ya kan ika kentin sapang jong balam pinda puli ya kata haka shiti saka balang pargamos hakal nong ke ba ar ke khot ke ba khat sau ter ke ba ong kumni ke ong ne hanrei ngadon kindiat ki ba persyaru ya pa na ba padon hangta ki ba bat ya kata jingkai ubalam ubahikai ubalak ban bu ya ke jingjin tut hakamat kita ki kon Israel uni ubalam ulem no fitep wong ngamla bantim ya ki haringan ai but ya me ko sim balak berkata ka but kan ai ya me ka dei kan ne bu daki kentai babriu hakamat jong kini ki shinrang ki kon Israel. But fitep umawap ule kumtang ano fius umawap ubalak ule ya kata. Baru bo daki kentai. But kini ki shinrang jong Israel ki apoi ban ya klimsi bat kita ki kentai. But ka Bible ka ong kadon ka jing peniap ka bakrau. Namar jong kata ka jing ya klimsi ken hakal nong gabalai pwe jong kitab jing ken pinlap ya kata bakumno bakaladon ya kata bakumno kawan kata ka jing penyap ya kita ken wat haka kitab Joshua klanong ga bakatlai ru pinlap ya kata bakumno bala penyap no namar balai ubalam uai da kabut ai da kai uai da kabut ukamla bantem handai uan ra ya kabut yusim jong ki moab yu balak kumno bo unbu ki jing jentot bat uan ra ya kan ega ban ong pinamla ban penrem ya ki ha katma kan re pila ban penrem ya ki ha kata ka jing klimsi kan ega di ki kelenti ka jong uyu bo balai ubalam uong gumne ngakwa bet ya ka bai nong bat pitep ka Bible ka batai bayau ne dei namar kata ki kon Israel hakal nong ka ba khatlai bedekot ka ba arpo ar kitab Joshua ada pipet bagi kon Israel kile kumno ya ubalam kau ngomne ya ubalam ru ukon ubiur unongkren bertong ki kon Israel kila penyap daka white lam hapdeng kita ya kibala penyap kile yo la penyap ukwa ga bainong fitet di syam ki kon Israel ki khamut ben penyap yu balam hanai nei namar ba uktrei nam ta ka bainong pon ba nangiru ngisakri yu blay tang banyo bainong banyo yo bainong wat kwa bainong
Wanum ai namar piong bau blei un sakurku yang ai namar bau blei ulah dap kurku lupa ya pi. Amen. Namar bau blei ulah kurku ya pi sembai pidon sembai ya keba pila apa pin bet. Amen. Wanum mong bangaladang ayon nong gumta. Wasakri u blei namar ke cabai nong. Hari ngitip tang kata. Hari ngi pendon borom u blei tun pendon nambe yang ni. Amen. Kising samla kilaban kerdo syat tangan dan kita syania hotrai tekinum kerdo ai ruem. Amen. Namar beli ngekren bainong. Kebun ba kebalang kapat namar kapisa. Bon ba kayeng kapat namar kapisa. Denam dena. Bon ba ke business ke yapat namar kay pisah. Kadenam dena kata. Kepertayam kebawat bainong. Hari kibangai am kitip kanong glada biok lupa na utrai. Amen. Bawa ngalet balapan krek ke yeng ta jong pi. Kamut kanong ladap krek lupa ta. Amen. Hari bubun am nginwat ya ke kabai nong. Bat kani kedi ke pitip kat be pidang wat ya kabai nong pinum dap lano. Ada filasu tu bangadap biok lupa kanong am pilong ki balakurku. Amen. Pilong ki bayu Iba kurku ubalam ulek bani kendo yu balak tang namar bo yu bainong. Bat kamet ke jong kris kla sakren ben ru ya kata baki pastor kirung tang haki yeng jong ki baruspa. Kanuan laji esngo ta kentian. Judahlah. Ni ki pastor am kilek tang si yang baruspa namar kinang ban pen kre kinang ban ai pisa de namar kata kilek tang yang baruspa. Laji esngo ta kentian. Jadi kini ke bentak am kamet ke jong kris ke sakren. Ban nganget ru pelajudon kum kita de nama kata ki keren. Mo kasla kanom ki la dam don leer. Kamu kelajudon kum kata. Kalaju yu judon kum kata. Badai namar kata ngidon kaman bete undai bangiwat yala ke jong ke bainong. Kini ke lenti ke jong balam. Ngan le ya kata ke bangayo nong wat lada ublei ukang. Kan mawe wat umlong kum ubalam. Ulayo ngau ya kesur ke jong ublei. Utip bau ublei ukwa ayu na u. Hanre ule persyak bau unyo ya ke bainong. Ngibaro ngitip kade drugs kade ka pop kade kiat kade ka pop ka bande kino ki jing bam ki bapan sniu ya ka mat ka jong breu kade ka pop hari tang namar ba kabun kanong ngile ya kata ngida tip ba kane kade ka basniu ngile ya kata kade bangiwat ya ka bainong ya kay ya ka bainong nganong if kamta me ha ka singi ba pimut man jaseng kan don baik ke jing tunjuk ya pi syapang ke jing yok ke jing kot jong pi patang tang pinong ngan le jeseng yang tu yok tu kawan baik kata ke jing berkat dai namal kata pendukut yakum kata teng teng haki bible study haki singi poya pila mud baik ngan le bible study ngan kang dukan tekin riu baje kiwan customer let boro du let ne song em le tak si di si poya am le Nganong fi belai mentah ki bangai kim dasan. Ani tu ibi jing sha. Namar ki duna manwan ki Bible study. Haka jeseng simplai kadai ke jing ai mansuem. Haka jeseng Bible study kadai ke jing hikai kumno pin job mansuem. Amen. Amen. Harangi pan simpo ya. Today namar kata. But pitip ngile mentam ngimnot ban sacrifice. Ne ban ai jing kiniano ya kum kita. Namar ngi perkat bau blei udon kami kene. Nganong vi blei ulak ban kerkui pi kan mau. Ki kon Israel kat Moses ulungo blei ulak ban ai dok mo kat kin riu lak mut kini ki pajba. Moses ulung nein yo dok. Blei ulak dem. Ulak ta vi. Ubesai ki saupos nem klam da trei. Kan no? Saupos nem ki kon Israel kim rep. Kim tung jing tung. Kim trei ai ru em kakam joki ban trei ke dege. Man subut baik tikilo. Laksul ayat, Krisyen lo, ayat nyo. Detang kata. Ki bamba baik mestep, bamba damit. Biang nodong sedong. Hanrei, kaktiin ke jong belai ke ong.
ประวัติกตาเราคิดดังหาบากระปอบงี้ประคัดงันเละกตงันเป็นเบียงนัดดองชะดองงันเอาพี่เบลมันตากินกี่คนงันเอาพี่กระชิบมาพาเอ็มกะลงคุมเนี่ยละดังยิ้มนั่งบัญญัติยากี่คนจงี้ชักกี่เจสเซงเอ็มกับบมาปลัดดังบาร์งิลาปันสุกยากี่เอ็มฮัดเดียนยากินุมชักรีโอเบลแต่สู้ทุยากันเนี่ยวันนุ่มลงก็มาลงอุบาลัมอุวัดยากระบายนองบัดอุชาปัญญาบนออย่างงี้จอดน้ำมารบางงี้กว่าบางงี้ราหะปลัดอยากสปะกับพ่อจังไงกับประเทศบันยาวเบลยกัลลันตีกับบลายบ่เบลยมอมเชมโซบฮากัดกัลลันตีกับจงโกรางี้เนี่ยเป็ดเบียงกันกับปอดนักสติวจูดากับองค์กุมเนี่ยบัดฮักกะตะกับจิงเอเล่เกียรติอุกรากับขัดบักขัดไว้มองกันเป็ดกับตัวบารุโกราบัดพินลับเฉพาะอุนิโกรากัดเนี่ยกับคิตับจิงเคนฮีกับนองกับบะขัดเรียวอุกราอุเดอุโคนจงอุรุบันngalah wan naga pateng ben rio jong urub na ukon u eshar uba pinai lap hang tu datan kita la batai na ka jinghiar pateng jong uruben uba dei kun nang kong but uni haba ka bible ka batai uni ukora ula penyesnok ti lang kumba ars pa san pongot kibreo ye na ki kon Israel ya kita ki rang ba ki pai lang ki badon nam ban yeng persya ya Moses bat ya Aaron, you know? Ya Moses bat ya Aaron. Ula penyeng yaki day nama kata pinyo yang ni kentien hang tu ke ong ba bat kata ke jingle kiat ukora. Ke jingle yo kiat ukora pindah lap ya kata ke kentien. Kani ke le kiat ke bemut ru ke bemut ban yeng yale persya. Ban yeng yo yale persya. Lani ngalapan ong efik lenti ke jong u ka ong kalong kumne nganum pendam. Kalenti ke jong u ka dei ke be nganum pendam. Dalong kan balong ru nganum pendam hagak ti jono ru. Kalenti ke jong u kan ke dei kan le kum bangangamon. Kalenti ke jong u balam ke dei ke ba ban le ya ke ke bangayok nong. Hari kalenti ke jong kora le ke dei banganum pendam. Pilengok menta Hakani ka por kani ka pateng menta kini ki kulung ki baka yang kani gue kentien papan maap yaki kalong ka ba tam kan ben mi paong sorry na kinong lod baro kentien ong sorry kinomong ra bikwa banong sorry kinong sorry pide bestak pindai minmet kinong sorry kata kani ka jinglong menta kani ka jinglong pindai yo i ba kani ka jinglong ya ka ban pendam But babon ba kinong hikai haki school kia kendu jing ba halor kani ke jinglong jong ki kena namar la kidan ba kani ke mense manum pendam om tang kata wat hangiru ki balaheru ngidon kani ke mense banai pendam but kani di ke mense mem ka trei baru haki yeng haka imlang salang wat haka balang ro ke bible ka batai ukora udon kani ke mense unepat uyalum lang arspa san pongut banyak muncul lang bat kata ke ketin ke jong bat kini kila ye yang persya ya Moses bat kida ong kum dengan pelir khot ke baar berengkat bat arspa san pongut ki weipat ki kon Israel ki rangba jong upat lang ki badon nam haka dorbar ki briu ki badon buram kila ye yang akmat Moses te kila ye lum lang persya ya Moses bat persya ya Aaron kila ye ong ro haki Pishimti halade kambon haba POE ba upai lang baro ubakot uway pa uway bat ba utray udon hapdeng jongki belay ba pi kentiu yalade halor upai lang jong utray kani ka ay ka jinglong ka jong ukora em tray marway udon kani ka mense manum pendam ulum lang unang baban influence ban lek ban keren so ya ki wei ki rangba ki badan buram ula keren ya ki bat ki barok ki so menjur lang ya kata bat ki wan hakmat jong Moses ban ong yo Moses manong Moses bari Aaron belai pi ngolong khoj tang ma pi ngi barok ru ngilong khoj bat belai pi kentiu ya la ka jong ganam ne belai pilek don bor halor ki pat lang namar umdai tang mapi ngiru ngilak banyalam kani kedi ke benta em haka im lang ka salang kadon ngiyo i ke jingya pat jong ki party
kajingnya pat jong ka balang, ngiyo I kajingnya pat jong ka long yeng, kajingnya pat haki business, ka jurba hakani ka jalla jong I. Ne kumno na. Nganong epi ka jur palat. Pateng teng leng nganong epi kum pastor ngala banong epi ngasusi haki fellowship le sak kandok ba ki ong ka balang tit ka balang ya pat. Namar balai ka don palat kum gane. Usoi tanem utep ba kum gane. Fitep ka ba etam em hai ka met ka jong krisam ya ka jinglong kawai. Ya ka jinglong ayu kawai. Fitep ka tin ka jong balai ka ong em upol ulawan ra banun ra ya ka jinglong kawai hai ka met ke jong ukris ki gentle bat ki jiu ba kinlong kawai am klam sha ya kata namar ki jiu kinum kwa lano ban long kawai bat ki gentle what ki de ki bangai hau jisu kim kwa ban long kawai pide yo I ha ka por ba sam kpu ka don ke jingya pat kani ke benta am ha ki yeng ru ki jong E ka jingya pat teng ki pastor ro ka ba nganong I pingi sutu teng em habang ilait ban syakri utra em teng lara ki banget ki sa hamar jan le lara ngarung ha kane ka yeng lara ngamrung tu ka yeng soong pan oh klam rung mo yeng jong ha titik ai shau nga bangan ai tang sha sao de kata mo klam rung fi teng ka balong ka ba de kata em what do I lat kini ki men sim kin trekam lara pi ai lat dia kini ki men sim em bat kan mau ha kini ki men sim kora em kan nang ba ban le ya tu khana ya ki wei ban pen I ya ka jing sneu ya ki wei banong fitep ani balong kom ta kani ka men sim em ka ba wan ra ya ka jing ya pat ka jur ba bat banai don ya ka jing tli kan mau bo men sim ba khoj u wan ha ka sing pentakos dei na mar ba ki shong ha ka kamera hare na mar ba ki long ka wei ine pet ha ka ni ka por man ta kam apostol nong ba a da khot ka ban kong ka ong gum ne ti ondal apoi ka singi pentakos ki baro ki le don lang nang ta ki ong pat ha ka wei ka jaka pe ngastrat ka tin parang they were all with one accord in one place ki le don lang lada kamdon shu ka ni ka kentin ya don lang kamantoi ka jaka kamantoi ke ka jaka kan mau ben usaitan ukwa ban kria ya ka jing don lang dei nama ta ka jisu wong hey ba pia seng lang ar nelai lang kani ka kentin ngi hap ban su to ba u men sim ba khoj uwan na mar ba don lang handai ka men sim kora em ka kwa ban ya pat ya kata dei nama kata namar balai kani ka men sim kora ka wan bet na u satan u lucifer namar por ba u hap em u pan hap lang bat u omar wei u lek ban kren kani ka jo hi syakita ki angel bat ki ya hap lang ka bible ka ong mo na ki lai wei angel ya hap lang bat u lucifer ken hap lang 1/3 ki omo wei na ki lai u hap lang bat u lucifer namar kani ka di ka men sim jong wei kora ban yeng yele persya de namar kata what lada hi longgar balong what do you ba ki kimi ki pa ngaju ikai namar balai kapni yepi lada pi stang ban juba pinong ngang ngabastat pi berten ki kimi ki pa em pidon men sem kora lada pi what do you ba what ye ki pastor ke jong pi haba ki hikai teng wat wang pastor ngarong ngalat tip hi umdei tang ma pi fitep ka ba edo hapo ka balang nganong fm ka ba edo nganong fi hadin ba pi la yo ye ke jing tip teng fi sngo nga kham tip kham pha manga ban uneu pastor em ken mau lang ba uneu pastor pi wan sa jing penem hau trai wan ban bet fi ka tin jong blai penrit yela de nama kani kum kani men sim ngala yo aga por banga kala bomon habang lawan puli na bible school ngong pastor pim ai kren ngan mi no na ka balang nasutu kata dia men sim korata ngabaklah hang taringa ai ngo yo blai bo blai u hikai yang aban pendam ban penret namar kaktin ke jong blai ka ngo blai bo i usneng bad usempat kan kora mla sya ya kita pisneng tre pediang pi batai de ka tau liyeng me perkat ma pi hey udan ukora ken men ba ki kon Israel ki sya nyoben ki long merau hakari Egypt ukora umdan namar bale hak to ka por ki kon Israel kim dan ye ki detang ki merau kani ka men sim kora kanumi hakapor batli kami hakapor badap sngap ha yang kani ne ka men sim kora kam jumi hakapor batli hakapor badap bale nga kran kani hangani ka singi namang ngisu thor kum ka jing shakri menta kani ka kamra kadap yo kami men sim kora wanom ailat ya kata amen
Namar kum kini kimen sim kin mi be ban kran persya ba pinum sngohon kamut ba pim sngohon ba pim kran persya no la ba dai hayeng ro pitip hayeng em kat ba pinang bam ja sudah pim non jaka em sok be pinang song wai pitit ka wei ka jaka pe sedang ban surut ba ki khon oh kan ni ka yeng tan yo kan ni ka khat du ngi teng ni yo ai kawan kan ni ka men sim kora kat dang kerjo dan ia kan mau baik men ba kidon hak Egypt long merau habo Moses uyang man kan uparo ulang persya yu Moses ukora klampau hakapor bale yele thma bat kita ki amelek ukora umpau hakapor bam dan umpau hakapor bam dan bam umpau hakapor balabiang mental asdang wan ra iki jingknia hakita banikel lasdang wan ra iya ki jingai kora ulapau kan mau kan men sim kora kawan baik tang ondalas dang biang kamjuan hakapor baduna kamjuan hakapor yu kapor kaba duna namar belai kasum dan tingmut iyai fitep Lucifer masen long Lucifer dekam cham la le pop hare onda bo la sutu yaka presence ka jong blay onda bo ulas dang yaka ban kai usdang man sutu ka Bible ka ong na ka Ezekiel hang ta lalap yaka jing bam hok ka jong u namar ulas dang sutu ka jing paho ka buram jong ka perthai kani ka men sim kora uni uan ban yele persya ya no ya Umos kenal baik kikon ro kat dang red kini pendam baik je pi tang kikon dalam samla alas dang kamai kijubab kinong kalai pi imei iba bej ipa iba bej bam tep ru em namar balai kilas tang ban ong ala ban yang hakjat hanre ka por dang kha bekim ong repat ya kata hakapor dang red kinum ong hakapor las ngola kani di kapor ka bamabha haki bangai ro hakapor bapi ngola la ban syakri kan mau dan nang ban penrit susu hau trai amen penrit susu hapok ki syakri ki jong blai ba pinyo ya ka jingger khu ka jong blai don ya ka jinglong ka jong Joshua wat don ya ka jinglong jong Korah namar ka jinglong jong Korah kami bet hakum kata kapor bar udah lumlang ya ki beriu badon buram da perkat leyam ngala ban ong fi But Moses don stang Moses berwaran baro hakita ka komiti kila yang persya yaki sa stangar ngot baro la yang persya ya Moses bat ya Aaron sa stang maki ngot ukora bat as pasan pongot ki briu badon buram ga Bible gaong kila don sakane ko kaliang berkaktin ke jong blai kaong Moses utip kene ke wei bau blai tu dan hakaliang ke jong o uwan ra ya kene ke jinge hakmat ke jong blai hakmat jong no hakmat jong u blai panong blai ngan le kumno ya kene ke benta me hap penon buram metep mame bat ka Bible ka batai nganong evi pil snow pelaba ngala banong fi ke dujok pastor juhikai ya kene ke benta santli ke perteh kene khndo penlap hang ne hakal nong ka khat rio ka de khot ka lai puwei hadu lai pulai ba ka ei ka bajia hang ne namar balai kim dan chu mano mano ngakwa banong evi ko ki bangan tang baro ki bahayeng ki yang persya pi pim dan chu mano mano kan mau ublai uniang bat pi lada pilong hok ublay unyeng bet bat pi unong bishar ubakratam habneng bat akendo unong tau ya beneng bat akendo bat kijing don baro uta unyeng bat pi Moses baru Aaron hang ne mdan chuman no bayang mdan chuman no bayang kiwan ra ya kata sha ublay panong ablay kane kade ka bangiwan ra akhmat jome ngimtep ngile kumno paduk blay ule yu fitep ka Bible ka ong Hagad khot balai pongan pulih hane kapor. Handrei lada utrai untau ya kabat thamai kat baka khandau kan ang ya laka shintur bat kan ngot no tli yaki bat baro kat ki balong ki jongki bakumta kin hap hadujok pin sa soto bakini ki breu kila pen bitar ya utrai. Kani di ka jingkran ka jong Moses. Walada ka long kumta pin soto bo bleu la bitar yaki. Dekat balai puwei bat kala jia kat ba usudang wai no ya ka ba keren ya kini ki kentien baro baga kendo ka ba hapok jongki kala kat arliang te kata ka kendo kala ang la ka sentur bat la ngot no teli ya ki bat ka yeng jongki bat ki breu baro ki be ya dei hau kora bat ya ki mar jongki baro pas no pelang ne
Haga Bible pimyo sngo pinyoru bala rongno ya ubreu da kalideng. Ba pinyoru hapa ka Bible ya kanega benta bala kat ya ka kendo ba ubreu upoi syadujok. Mano badai ukora bat kita ki arspa sanpau bat ki yeng jongki. Ipoi direct syadujok. Fite balai yo. Namaru balai udai bishar hok. Ubishar hok fite nganong fi ublai samsobha ladang ngi yang persyak. Ublay ukwa ingi bangin pendam. Kan mau baik lada fimdan under the covering kalong kabama bah. Pihak bandan baik kemensim bani pendam iway hapo jong iway. Amen. Pinumla bani trailang kanono kabanta lada umdan kemensim pendam. Lada don baik mensim hangamay nganong yafi kata kemensim nganong fi kan penjat. Ukora nganong fi umi di hak takapor. Dai kata tentang nganong fi habang aduai nganong fi ngasi ngasi ong atrai wanum ai kani kemensim kora kan wan lanono. Namar balik kini kan dia mensim ham kabapan matla ya ki ai baro ba num sutu su kai balero doni we ba man kini giong teng gabalong gabama pastor haba ki dor ki masih ki jot ki plang ador ki masih haba yale pastor bat uwe u pastor isnai ya ki bangai namar sakma ki bangai kani ke kentien ba yaj ba ta kaimla ngim ju ya kran ya kini ki jeseng hari hakani ka singa wanra bagi kani ka benta ya shrut kemi bat kpa ki ya divorce kemi kpa kim ju perkhat ki khon anja ayo ki khon long tang ki plang ta phi ya dur kini ki hati arngot kini ki khon kin le kamno lej ba kpa da iya ya kpa ro ka dostor ko ang habot ya ka kemi labot ya ka kemi pat kayo da upana le kamno pat let kum nopat. Ngau fikir dustur ke bakul mar bahak ni hak jongi nganong ipi. Lada usin rang utau ya ke yeng ke lok kesa hangta handa udah yap usak kini kata ke yeng sak kini nok hakikur jong sin rang. Kikun kilong kum nom dep satu. Barabot kan mau jot kidi ki plang. Jot kidi ki plang. Dia kata samar pulai orang yang lamnya fisik jaga plang. Maru sutu bangilong lungkum ki plang. Hari bebun sen syaitan ukak ban penjot dia ki brio. Lambah penisrut iki behe. Penjot nganong fi dei be kini ki plang ki brio ki beret. Ong fi apa? Apa kupa ba ka kemi srut hayeng em jot kini ki khon. Namar balai kamdan ba perkhat ya ki. Ya perkhat baik tang ba nganom pendam. Kata ka dei ka mama. Teng nganong fi ki hapo ki kam hapo ka business ya dom kini ki partner arngot. Dan dah perkhat dia ki baterai hak pok jong to business ki badon kam ya to kam namar ki yok bainong ki la ban besayeng dan dah perkhat ya ki dan dah perkhat ki ong mengin ya pia bad isen ai kini kinong trai kim dan kam syo kane gedi ka imlang ka salang ka bangi isa baka men sim kora ka don haka hamman ka benta jong ka jingim ka jongi balada ngim su tho kane ka men sim em ka telep no ya ubreu Pangaduai hakani kesengi bangi ngin laj nakata amen namaru blay ukwa yaki bangai bo la ban the yo men sim jong o habangi wan akod laningi wan lang amen habakimi kpa ki wan lang anong evi ublay uthe men sim bat utei yaki kon jong ki baru wang ki kon jong ki gini kinong kanti jong a amen Fikata ka deh, lada ki pastor baro haka jing syukuri ki lang ki long lang haka way nganong evi ublay uthe yo men sim bakoj haka taka balang gen bakaktin ka jong blay ka ong ne kora ulale kumta upay syadu jong hari kumno pat haka sam mene par bangasdang bala thop ong la tho dano de kora kata ka dei ka jing kali ka bakraw Pingin pulih biang mentah sam sapo ar namangan lek ban hikai pat ye ini bentang asyuka pinyo ye ka jing tep Kumno pat kini ki sam pat ki wong sam jong kora. Nganget syua jong kini lim jukan mau hiro kora. Kikan mau. Haka sam sok po ar ngan pulih biang heding. Ya urang ba jeng ruai ka miskel ki kon ukora. Kam ne sap ha miskel ka dei ka wei ka ka instrument lane ka jing tem jing put. Baki ki penon kam ban sna ya ki tune jing ruai. Dei kata ngisi khot roi ka sam ka jing ruai sam. Han roi hang ne fin su tu phi yo underline ki ong Ki kon ukora. Ong no? Ki konu kora. Pinlap haga kitab jingken ke ong kumne biang an penpule. Haga rekod ka balai poar khan riu lai poar. Ti kata ka khendau kala ang ya la ka shunter bat kala ngut no teli yaki
bat yaki ying jongki bat yaki brio baro ki be deilang bat ukora ki brio baro ki be deilang bat no bat u ko ra handai fin de pulih hak lenong ka ba ar pon rio ka de khot ka ba khat we lenong ka ba ar pon rio ka de khot ka ba khat we handai ki kon ukora kim shem layap underline ki kon jong ukora kim shem layap but kini ki kon jong ukora hakapor kajing senshar jong usim David but usim Solomon ki day ki nongelam jong kajing ero but dia kajing mane haka temple amen kan mau baik umut ba ka ebo pa ule pop ba ki kon rukin jot Namar ukpa oleh persyabat baru aki bayang lang bad ukpa ki yap lot. Hanaki kon kora ki klem yap. Bakini hadirin ublay upan non kam yaki bakindai ki nong roai haka hima ka jong u kan. Amen. Dai nama kata kini ki kon jong kora ki thok ya kane ka sam sapoar kepada sngot tenat bahai kane ka sam baong kumba utrang ukairang yaki wa kumta ka trang ka mensim jong ayame aublay. Ki klem tang ye ublay benong ablay belay melakat ye ka kendo belang ngoi teli aku kepa jongi hanrei kini ki ong ni terang ya me lada lepop ukpa kamut baki kon ken jot ai baki kon kinang manwat yo blay amen dai nama kata Jesu Wong haba pi duai to duai kumne manong kopa jongi bah beneng la ukpa ba kenja do ula bendai man buat ukpa bah beneng tu dei nong kurku amen ukpa ba kenja do ula ban e ya pi ukpa bah beneng tu num e ya pi dei kata ki kon kora ki kalalong nong tho e ki sam gen amen dei kata wan mong tang sam dreven nama ha ki sam la tho ro da ki kon jong no kora ka kerteng jong u kadang don amen Kelam itu ya ki deka kerteng jongki, la itu ya ki deki kerteng jongkora hanreda mensim batmai, amen. Kalau kumjoro mangi, shwa ka jong jing penbaptis, shwa jong jing kalabon ngide ki beriu ki basneu ki beriu ki bapop ki beriu bahap na ka boromblay, hari habangira syamno yo trai, wat ka kerteng jongi ka sa ka jinglong deka batmai, amen. Utrai unkur ku yangi hakane ka por, baru utrai kwa yangi, ai ba mangi barok nginlat. Na kini kelenti kan, na kelenti ke jong kan, kelenti ke jong balam, bat kelenti ke jong kora, amen. Babaleng ah hewan raha ya kani kani kesngi, ya kani ke jong ikai, nama kani ke trai bah kini kesngi, ke trai bah ngin syakri oblay, dai tang Jesu badai kelenti, wat unong elap udah nuway dah habau sya interview ya kani, udah nong elap nganong evi, uang benar utau ba keli apa Amerika ulang ba bah uang. Si siapa mau Jesu di tengah lenti uang don so de kiwe pat kiwe and means fiyo tentang kamau kadang finging yang Jesu di lenti tang hayang mana yo habaron bakli yang da kiwe ki bentar la ban yo beneng pihak ban scam ke jing bot jong pi kabar wanum kwa tang kabay nong bat kabalai wanum dan ne men sim kora men sim penyapat amen menganget hakani ke sungi kani ke jeng ikai kalong ke jing kerku ya piwe hakani ka jaka ba petro